Kubor nakaslem jong unong san Hima. Tang hadian katuk ani Kynta bu MP ke Lok Sabha na Assam, ula miino nakaseng Kongres. Ula Leit ban Pynïasoh no ila de bat ke BJP hakasingi balang. Kat kum ki khubor ke IANS, u pradyut bodolai u balongru menteri hakapor basen syar ke Kongres ha Assam, ula rungno she ke BJP hakajindonang u menteri rangba ke Assam u Hima Sarma, bat u presiden ke BJP ha Assam u Dilip Saikia. U pradyut bodolai ula ong ba umban se ban mi ino na ka Kongres na mar ba ujuyo amat ke jingsha penneran bat ke jimbom dan ke jinglong jingman ke babyang ha ka Kongres ha Assam kumta ula ong ba umdan lat shu u ha ban mi ino ha bakran shikilat patai kubor u bodolai ula ong ba usngosi bha ban shimya ka nikarai handai umban se uti unong yalam bala rimha ula keno bakatu gani ki he jong ka Kongres kila penja burom yu ula bun sien habadan ki jingalang kabala penong yu ban sngo ba ula syai no marwe ngala IT baro ka jing im jonga ka Kongres handai minta ngasngo bang la syai marwe ngala ap dagi Kynta bani kendu yu KC Venu Gopal handai om sham la syai nga bani kendu ula ong ha ka juga por u bordolai ula penpau ya kerukam trekam ka Kongres kabala yalam binti yu ha ka kam san perthei ula ong ba ka Kongres kala ai ha u shibun kilat ke ei ka bangalong kumne minta ka dei na ka Kongres ula benrap bal ula ong ru baka rai jung u kam dei na mar ka jing bom khen snap ya ka seng handai na mar ka jinglong jingman ka badan benta ha ka seng handai ula banjur baka jinglong jingman ka Kongres sa Assam kala nang sniu hadu ba sngo shangan shu ban beteng bandon hapo ka seng ka jingmi no ajung u na ka Kongres kan long ka jing shakta ka bakraw ya ka Kongres ha Assam na mar baka dei ka por baka seng kadang ya khun persha ya ka jing e hapo ka seng bat kadang penkre anak benta ki kam san Hima sima ki bakong san hakmat